Wei urang ba ubalatip kerteng kum uri chingsan siang shai uba jutre monsngo bhana ka benta ka jing kipat ba uba nakashnong wapung skur East Chantia Hills District menta ka sngi ka khat nriu tarik ubnai jemang 8,000 arpusan ulalit ban bu da ka RTI ha ka office u Deputy Commissioner ka East Chantia Hills District ha ka jing day bat ka DSC ni ka District Selection Committee jong ka East Chantia Hills District. Kani ka jinglit wat jingtip ne bu RTI uni urang ba kalong ba hadin ki samla ki bathap kam thap jam hapo ka district kila ud bat kila ujor ba kim shai bha ha karu kompanyat ha ka jinge day bat ka jingjiet ya ki nong thap kam hapo ka district. Nakaliang uni urang ba ula ong ru ba patla ban aya ka jubab sha kita ki khna samla ki ba ujor tat hadu ba inda yo da kita ki sakhi ki sabut balalet ban pan ni wat ya ki jingtip lingba ka RTI. Ni kasngi nga kamu berupa ba kwa snaukia ya gani ka kam hawe to ka tungkre jam hapo yang ka district yang ka East Chantia hadin ko ada yo ka jing ujor la ka jing ot wa ka jing khana yang ki konkonro na po ka district wa wa Chantia Hills warok ko wi halor ko am snau changan ki la ne snau am confidence ki wa kani ka kom tungkre apo district man ko khoj ko man transparency la ne ko mem liang chinu te pen man ko yang ko file no da ka RTI hawe to wa gani DSC yang ke distrik East Chantia ne benta ucem ko warok kijenit hawi to wa kam tungkre kedah ko penman yang file to aden da ko ut ko ujor le ko pon gi nak ro ko apply le ko pon kedaw kijing kana ki yang henrekat em ka fax sakti te menurut ong ye te yuluti ko anda to kini concern department ku respond ki lan reply ki ya ke RTI yang hite yu pai ko kam tom to kam kita kijing ot lan kita kijing ujor ki yang ki kon ro hapo yang ke district ki yang i ya kate chu te dong pachwa kam nu ke jubab na leng yang ki tadi nda ya jubab wan la employ yo to ko kam da mut ku yo ya ke jubab te chom kadano te yu len la chaprang hadu ku yo ya ke jubab kam ku to yo